Menteri Rang Badu Keriu Narendra Modi ai kublei ki kena pulih raga boong ki kena ba ia jonga parlok jongpi Narendra Modi sasisian udon biang hapdeng jongpi ngan sedang da ba ai kublei yepi kasnam arhajar arpau ka bakamen haga benta balai jongka pariksha pe charcha Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong bagane ka program kala kata bhayu ulaong kum Menteri Rang Badu ngayo banlet yashim benta hagi babon ki program kawai pagawai ke program ka ai ki jingshem bathamai hendrei la dadon bakli yanga ka ai kata kawai ke program ka bakta atam me ka donot ngaong bakadai kania ngalapar khat bangadai bania samlang ya ka jingkhya bagi kmeki pa jong phi kikit ngaru ngade udkhot jong ka longyeng jong phi balai bangam ket lang ya ka jingkhya ki kmeki pa ha ka imlang sa lang baro kawai habakran chapang ka rukom bajutho ha ka social media #withoutfilter. Menteri Rang Badu ula kerpat yaki kena pulih ban bo jengkeli bet ya ke badan ha ka jingmut jongki klem kano ke jing sngau salia. Menteri Rang Badu ula ong ai bakane ke jing ya kren kan long ke balat luoj bat ke basngau tenat. Ngila ban baklaru. Bat ladanga bakla ki parlok nong pathai kubor kin sngau tenat ya kata. Yasha Shri na ka Swami Vivekananda School Rajasthan ukli yo Menteri Rang Badu Narendra Modi banyarap yaki kena pulih ban job yaki jing shep tiang bat ban aimen siem yaki ban le bha haki eksamen ban salong Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong piken mau yaki jingel akai India Australia Test Series hagasnam arhajar iwei kaken hon elakai kriket jongi kelamat yaki jingdo jingkermen hendrai hakito ki kelamat hatongi la ban klet eke ka bau Rahul Dravid bat VVS Lakshman kilale kila penkelai ke jinge kun takum wei pat kum ganuksa Chandrayaan 2 kari barok ka wei kala sngo diaw namar kamsham lamat ke jing job don ki por ba ke jing sha job ka pentelot no yangi ngalai don rengkat hakataru don ki brio ki bala ong yanga ban omlet hangta namar bam don ke jing sngo tikana ngalaong bangadei khnang ban let na ka benta kata ngalai i ke jingkala hagadur kmat ki start science hakito ki khalamat bakat do kilawan pentip yang hadian kum 10 minit clear tho ba kim shim layo jing job ngalong yaki ban om sngo khuslai bat ngalalet no ngam shim lala ban shong ha jing suk ngala pha khot ya ka kunhun na ka office jonga bat ngala pen kelai ki program ngale kendo ki start science dang step perngap ha ka sngi ka babot ngale thu haki yaki jing sngo jonga bat ngalai ro yaki jing treshitom jongki ngala ban ong bangila bani jing hikai shpang ka jing job na ki jing sha job rukum jo ha bajubab yaki jing kali Menteri Rang Badu Narendra Modi ulong baki eksamen gidei mau mer ba kongsan ha ka jing im hnrei kim dei pat ki bakut jong ka jing im Menteri Rang Badu ulong ki marks bahe ha ki eksamen kim dei lut ki ek baro ngi haban mi no na ka jing perkhat baki eksamen kidailut ki ek baro Menteri Rang Badu ula penslur ki khna pule bane shim benta haki wei pat ki kam ki bamdei tang ki jing pule kot ula ong pidei bane shim benta haki ek baro hendrei peniat bha yala kapor Menteri Rang Badu Narendra Modi ula kren shapang ka jingja hakabau Anil Kumble wat hapdeng ka jing mensau jong beteng bet bane lekai bad ulala bane rap ek India ban yo jing job ha ka jing lekai persya ek West Indies bat kumno ula job yala ka jong jing shitom bat penliem yo Brian Lara mayang negi basong class 10 ha ka Bloomingvale Public School ha Uttarakhand ilakli yo Menteri Rang Badu hado ka no dei ben ken baki marks kilong ke bakongsan ha ka examen ha bajubab ru ek jing kli jong Anamika na Hyderabad bat Ria na Delhi Menteri Rang Badu ulong baki wei ki kam lat ne jing pule kot kilong ke bakongsan kumba kongsan hi kejing pule Menteri Rang Badu ulong baki eksamen kilong ke bakongsan ha kejing im hendrei kem dei pat ki bakut jong kejing im da ke bamaha mi ki pa ban ampen khia ya ki khon Menteri Rang Badu ulong ka bamishim benta ha kinu ke kam balat ne kejing pule kot kala ban pen kelai ubreu kum robot ke ke bambaha kalong ha ba kejing le jong ki khon ka shukala long no tang ke bespun buat ya kejing kwa ki pa klem dadon kejing shit ram haki khon banle ek
kiwe ki kam bagi le lat ne ki jing pule kot ki di ban long kat kum ka jing sngo tanat ki khna pule na Andaman bat Nicobar bat na Sikkim ki lekli yu menteri rangbado Narendra Modi halor ka jing kongsan ki kor ki bor ka juk menta kham tam ha ka pule puthi u menteri rangbado ulong ki kor ki bor ki kelastet kalong ka bakongsan ban buat ikini ki jing kela ka jing shep tiang ki kor ki bor ka juk menta kam long ka babha shemyaka kum u ne ka paralok kidan kattu kane ki ba phide ban le man la kasngi penyo ru e ka por ba phem penan kam ikini ki kor ki bor penlut por kattu kane khlam da penan kam ki penslur ki kimi ki pa jong piru ban le e ka jo lane bo khnang e ka por ba phin om penan kam ya kini ki kor ki bor ha kini ka rukom ngin om sha te amraw haki kadan ko ke jingkeli balakeli da iwei kena pule na Arunachal Pradesh halor ka jingkongsan ki hok balabo hakariti sensyari kadan ko ke jingkeli bayasriem balabo de iwei kena pule na kejela Tamil Nadu ka Arunachal Pradesh kadai tang maka kejela hakari India hakabaki breu ki ai kublei iwei de kabaong Jai Hind habaki kendo om jukham shem gumkane ngakwa babaro baphinelet shakathan stelam mingi habaphiyo shuti ladapila kari jongi kalong ka baphala bat ka ba itanat dai bani omat yakane ka jing phala daga bapen slur yaki kena pule ban bot yaki kamram balabo hakariti sensyari u menteri rangbado Narendra Modi ulaong kadon ka jinge dai bajan hapdang ki hok jongi bat ki kamram ki hok jongi ki shania bet haki kamram bale ada kiwei hato phil juperkhat shano phin poi hakasnam 8,000 saupunyo anda kari kandap shispa snem ka jingyo lat loy phin long kinong yalam ya nor ya no phin poi hang no ha ka jingim lada kari ke ya paj anda phila long nong yalam hato phin la ban yalam ba nga kermen bakane ka pateng bamenta kan le halor ki hok ki balabo ha ka riti sensyari hato ngila ban rai bakat akasnam 8,000 arpuar mangi baro ngin la ban thiet lut iki balashna ha India ngin kentiw ke jing trekam basna iki he India ne ka make in India kani kan yarap ya ka yok ka kot jongi kani kan penklan ya ka yok ka kot jongi ngimdei ban sha ba ko kan chutuj lenter sharut ngimdei ban penon kam ya ka boarding electric palat ya ka bangidon kam ngimdei ban shongrel klem da thiet tiket kidon bon ki jingkit kle ki bala ban yarap ha ka jingroi kari baro ka wei laong u menteri rangbado Narendra Modi haga jingai jing mod iki kmeki kpa bat kinong hikai u Narendra Modi ulaong yaki bakin ailat iki kena bakin le aka daga jing sngo tenat bat om ban chupen bor yaki u menteri rangbado ulaong man ki kmeki kpa bat kinong hikai kidi ban perkhat chapang ka ka bakile bat ki kena ha kapor bagi dang don saw ne sansnem karta phimshim lapen bor yaki phishupen slur bet yaki gakwa bagi kmeki kpa bakin pediang bagi khon jongki kilahe henrei ki deiru ban sngo tho bagi dei bet ban la ban yarap elaki khon ki kmeki kpa ki basha elaki khon bakin le ek babha bat ka bagi khon ki sngo tanat kile ya ka badai u Abhishek Kumar Gupta na Varanasi Julie Sagar na Bihar bat Irene Dominic na Kerala kila kli shapang ka jingjit ki khna ekalenti bat ka jingpule be dei bat ki kam bakin satre hadin u menteri rangbado ula jubab da kabaong kalong ka bae bantip yala de henrei bantip dan kam ban mi na ka jingim ka basuk bat yakon ni ki jing ka baar ngila ban tho aga diary man kasngi shapang ki kam bas ngautanat bangi jule man la kasngi bat hakshitayo ngintip ya ka ka bangi ngautanat bat klem ka jingirap jong noru nabar nginla bantip yala de kum ganuksa iba peniat yang ke program mentakasngi ile akakam ke babha bat in sayo ban peniat ki program haki skul bat kiwe ki jaka bat kala ban kelalong kakam jong i hadin pidi ban bo i khna skul hapo jong phi ban yo ka mensiam ka ba shahi kai bet baro shijing im nga kentui ki khna pule ban snos kham ki jing pen khre jong ki wat rong ha ka kamra tho examen da ka no ka jing sngokhya wat kuslai ya ka baki wei kile dan ka jing ngos kem halade bat penet jingmot ya ka ba phila pen khre
Kani kejing ekran kalakut da kejing keli na iwei kena pule na kejela beruspa aki marpo kendo kajarkan. I Nisha Agarwal, bat kumjoru na i Hardip Kaur na Bhatinda ha kejela Punjab. Kibalaong baki snow scam ya kejing pen kre ajonki na kebentak eksamen. Henry kidan kejing siap tiang yo kimla banjab ha ki weipat ki eksamen kumjong ke UPSC, ke JEE, bat ke PMT. Menteri rang bado ulong ngakentui pi baro ban pule kakot exam warrior. Namar bangla tho hiya ka henrei namar ba kejubab ikene kejing keli ke bapilabo. Wad hapedeng kajing le abha haki board exam. Pi kuslai pat ya kalawei. Pilong kumne namar pikwa ban poi syakathong. Bat pi sngo ba kene ke examen kade kejing khang syakalawei. Pila sngo tho ba ke examen kade shisha kejing khang syakalawei jongpi. Kaperthai barakawei kadan hakmat jongpi. Lada pi sedang bantrei menta. Bon kilat ke badan hakmat jongpi bat pila ban poi syakaliar. Ngapen pau kejing sngongo ya katenat Human Resource Development ki skul na kelengkari kinong hikai bat ki kimiki kpa bat baro ki jela ki bapenlong ya kene ke program ke bajob. Ka India ke batamai kadon hakmat jonga. Hakmat jonga kadon kapateng kaban sarake ke jingdap shispa snem ka jingyo lat luit kari. Baladang-adang im kata kapor. Ngan ong da ke jing sngo sarong. Bangalala ban betin lenti yapi ha ka arpo trek ukala lengkot ka snem arhajar arpo. Da ke ni ke jing sngo hun ngakwa ban ong ba pemdei ban bo ka jingkya na ke bentak eksamen. Ba pemdei ban bo ekane ke jingkya na ke bentak lasai jongpi. Kane kandai ke India jongi. Nga ai kublei pi baro. Ngam syamlai olat ban ekran lut ye iwei pe iwei. Bat wat sngowi e kane. Henrei nga kular bangan sayo ban ekran biang bat pi. Da kane nga ai kublei pi baro. Kublei shibon.